khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Umshngam Beats Aqua na Mawlai Mawroh ha ka jingdap 5 snem jong ka. Ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad, Shillong, bad ka Orange Nissan Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redi-GO ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. U MLA jong ka Mawlai Constituency, Bah P.T. Sawkmie, ha ka 16 tarik u Nohprah 2020, u la ai sngewbha Christmas sha ki 18 tylli ki dong jong ka Mawlai Constituency, kumba 2000 tylli ki shuki, kata sha ki phra tylli ki dong kiba don hapoh ka shnong Mawlai Phutmuri, san tylli ki dong kiba don ha Mawïong Rim, lai tylli ki dong kiba don ha Mawdat Baki, ka dong Nongpathaw, ka dong Pata bad ka dong Umjan, ïa kaba la aiti ha ki seng longkmie ka Nongpdeng bad ka Kynton Massar. Ha kine ki sngi la ïadon lang ryngkat u Rangbah Shnong jong ka Mawlai Phutmuri u Bah Sylvester Kurbah, u Rangbah Shnong jong ka Mawlai Nongpdeng u Bah P. Khongsit, ki rangbah dong bad kiwei kiwei. Kane ka jingai ha kane ka por mynta ka long shi bynta jong ka jingai sngewbha Christmas na bynta ki shnong lyngba jong lyngba ki shuki ban aiti mynta. Te ka bynta ka jong nga, ka dei ba la phi sngewthuh ka bynta jong nga ka long ba ngi hap ban peit ka long la ka dei ki kam kiba heh, la ki kam kiba khraw, la kiba dei ba ria ka dei ka bynta jong nga. Na bynta jong ki paidbah jong ka por mynta. Mynhynnin ka sngi, nga dang khot ïa u Additional Chief Engineer jong ka PHE. Nyngkong ngi la peit ka um hapoh Muri, hapoh Muri East. Kaba ym don um ngi peit hangto rukom ba ngin pyrshang ban ai um hangto. Nangta pat ngi la ïaid hangne hapoh jong ka Long Round Road. Kane Long Round Road ngi la ïoh ïa ka sanction kaba 6 klur tam na ka liang u Chief Minister la ai ïa ka sanction. Te la kumno kumno kane ka Long Round Road ha ka first week jong January, kine ki shnong, la nong kine ki shnong hapoh Mawlai, Mawlum ter haduh kane Darbaki hapoh Mali. Ki sa ïoh ka jingmyntoi ba khraw na kane ka 6 klur tam kaba u Chief Minister u la sanction. Ha ka taïew kaba ar, la kumno ngan ong ïa kine ki contractor jong ngi la khot lang, taïew ba ar ngin sdang noh. La 6 tarik ngin sdang noh ïa ka kam. Khnang ba kan pynsuk ïa ki paidbah. To haba dei ba um bam um dih sha la ka ban ken hangne. Um bam um dih namar ka Mawlai, shen ka Mawlai ka sa ïoh noh ka house connection baroh kawei. Kane, haduh ka phase 3 kaba ken baroh shi katta ka um Mawphlang. Ka um Mawphlang, shen ngi sa ïoh noh. Mynta kane ka assembly kaba la dep, ka la kren hapoh assembly haba dei ba um bam um dih namar ka house connection jong Mawlai. Minister ha ka jingkren u ong ngi pyrshang na ka liang jong ngi ba ngi pyrshang ban thaw noh quality. Ngi sngewkmen, ngi ka khubor na ka NEC, ka North Eastern Council ka la ai 65 klur. 65 klur kane ka pisa na ka bynta ban pyndep ïa ka house connection. Ki shnong ha Mawlai, baroh ki shnong ha Mawlai, kaba kynthup ïa kine ka phase 3 jong ka bynta jong shnong ruh, ka phase 3 ka um Mawphlang kan sa ïoh noh. Kane ka um Mawphlang, kan dei namar ka house connection. Mynhynnin ka sngi nga nang kren ïa u Additional Chief Engineer, Executive Engineer, ki overseer, SDO overseer, nga ong peit mynta hap leh bha ka line. Kane ka line ngin hap peit bha, la ka dei Nongpathaw. Nongpathaw ngim lah ban leh tang kine ki main line nangne Nongpathaw. Hap rung shapoh. Nongpathaw shaneng shapoh pdeng shnong kham heh, kata ngin hap ban peit shapoh. Na ka liang jong Bah Boni, na ka liang Bah Wise, na ka liang jong Samla, na ka liang ki longkmie lashai, da la ïaid mynta une u paip blue, hap ban peit bha ban rung shapoh ki shnong. Shapoh ki dong hap peit bha ki ïing. Namar lashai ngi la kmen la ïaid u paip blue la ïaid, u paip la ïaid. Da por shim connection, ïoh donkam da ki lak ki nongshong shnong. Hap sien da ki lak. Nga kwah ban peit bha, peit bha kane kane mynta. Ai jingmut mynta kane, la ka dei Nongpathaw, la ka dei Darbaki, la ka dei mynta ka Pynmuri, la ka dei mynta ka Tymbsar, la ka dei Nongpdeng, la ka dei Nonglum, kine sha March, sha Kariah, baroh kine nongkwar, hap ban peit bha. Ma kane ka house connection ban ïoh, ka dei nongthoh kine hapoh Mawphlang ter, haduh hapoh kan haduh te hapoh ka Tymbsar, Mawroh, ka Tymbsar. Hap peit bha ïa kane ka line. Namar kane kam slem shuh kane mynta, ngin ap tang ka por. Kata ka dei ka, ha kaba dei house connection jong ka Mawlai. Ka bynta jong ka Mawïong Rim. Peit ka Mawïong Jopung, Ka Mawïong Jopung ka scheme jong ka kaba 26 klur ka la poi ha ka miej jong u Chief Minister. Mynta kane nga la kynmaw ïa u Chief Minister. La ai u Chief Minister la jubab sha nga. Nga la phah sha u Rangbah Shnong jong ka Mawïong Jopung. O peit ka scheme jong phi ka don mynta hapoh planning. Ap mynta ka sanction kiba ngin ïoh hapoh planning na ka bynta jong ka Mawïong Jopung. Ka Mawïong Rim ngin hap leh shitom ïa ka source. Nga secretary rangbah dong ne. Ngin hap ban da mynta ka long ka target jong ngi ka long ka Mawïong Rim. Ka Mawïong Rim la kumno ngin hap ban, ngin hap ka long ban wad ngin ka source. Lada ngim don ka source nangtai, ngin hap pyrshang da ka drilling mynta. Ngin hap ban shu drill kum ngin sa shong ha kine ki rangbah jong ka Mawïong Rim. Ba nga kwah na ka liang jong ngi rangbah jong Mawïong Rim ruh kine ki khia bha. Ba kaba kham kongsan mynta lashai baroh ki shnong la biang um bam um dih. Ka Mawïong Rim mynta kam biang, nga ngam kwah ban ong kumta, ngi kwah baroh kine biang ibit. Te namar ka jingbit jingbiang ka long na ka bynta jong ki paidbah, te nga kwah na ka liang jong ki rangbah jong ngi, ka dei Mawïong Rim, sngewbha ïa kitkhia, nga don pa ba phi, sngewbha ïa kitkhia, khnang ban namar ka jingbit jingbiang. Ka Mawtawar ruh nang pynkhreh. Ka Mawtawar ka source kaba don kam biang. Nga submit ma hangne, ka leh PHE kong kam biang ka source. Ki la pynkhreh da kawei ka source, ma ki hap leh da ka drilling mynta hapoh Mawtawar ruh. Mawtawar hap khreh da ka drilling Mawtawar. Te kane ngi la pynkhreh, te nga kwah Mawïong Rim mynta. Mawtawar ka biang, mynta ka source pat biang mynta ka dei tang ka Mawïong Rim. Kwah na ka liang jong ki ka long ba ki la kitkhia lem ha kaba dei bad kane. To kaba kham kongsan ha ka jingshisha mynta ka sngi la dei ba ngi mut ban plie ïa kane ka office jong ka C&RD block mynta ka sngi. Mynta ka sngi ruh ka jingshisha ngi dei ban buh ïa u mawnongrim ban shna ïa ka office jong ka block 2 klur shiteng hangtei hapoh Mawtawar. Sha mynta ka sngi. Tang na ka daw ba na ka liang u Chief Minister ka long ïoh positive case na kumto, ngi la postpone noh ïa ka program jong ngi. Hynrei mynta ka sngi ïa donkam ban ngin plie ïa kata ka office. Ba ngin buh ruh mynta mawnongrim ba 2 klur shiteng ban shna ïa ka office block ba thymmai sha mynta ka sngi. To ha jingshisha mynta ka sngi la pynkhreh bha ka long ha kine ki ar taïew ba la dep, ar taïew ba la dep ngi la kynduh u Chief Minister, ngi la ïakren bha shaphang ka civil subdivision jong ka Mawlai. Ka civil subdivision Mawlai mynta ka la nang ïaid mynta kane. Ha jingshisha mynta ka sngi, kumba ong u Chief Minister hangtei Mawtawar, mynta shitom ngin sa ïakynduh biang. Bad ka civil subdivision nga ïathuh phi ka dei ka bynta, ka dei kata, ka dei ka jingthmu na ka liang ka jong nga, mynta ka jingbit, na mynta ka jingbiang, jingpait nongshong jong ka Mawlai constituency hi baroh kawei. Haba ïoh civil subdivision, ka jingmyntoi ka long na mynta ki paidbah. Katne mynta ka long ki khun ki kti jong nga jong phi ki la nang ki la start. Ka kam ka jam biang. Ka East Khasi Hills la heh palat. Baroh ka long East Khasi Hills ka la jynjar bha. Ngi donkam ban ïoh ka jong ka civil subdivision. Te wat na ka liang ka jong nga, ki sngewthuh ka long mynta ka long, nga don sha ka liang jong opposition liang pyrshah. Hynrei da ka jingisynei ka jong U Blei, da ka jingailad jong phi, saw term mynta ba MDC long saw term. Ba ngeit skhem ki paidbah na Mawlai hap sngewthuh bha. Ka jong kane wei ka kam MLA kaba eh ha kam MLA. Tang ngi ong ba shu pyndonkam tang ka MLA scheme, ka biang kata kam poi. Ka Mawlai ka la heh bha. Te nga ong ngeit skhem, kumba nga don jingthmu bha na mynta ka jingbit jingbiang jong ka Mawlai constituency. Ka target jong nga ka long la kumno kumno, ka civil subdivision, ngin ïa pyrshang civil subdivision. Kan ym kut ha ka civil subdivision. Kata ka aim ka jong nga, U Blei isynei biang, 2023 ngin nang jop biang, kan ym kut ha civil subdivision, nga don ka kam aim kaba kham heh, na mynta ka jingbit jingbiang.